Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan penlong ya Meghalaya Scholastic Aptitude Test haka khatan riu tarik upanai maj haka porship hobajem step hashulong tura bat cleariat. Kehnyotrap Integrated Territorial Organization hadeng kejungyok jungjua negi samlawat kam matakas ngi klip banyak kendo yu menteri rangba ke jelau konra ke sangma bandawa na u ban penjela ni kerta thongkam hak terat pulen ya kini kejunglek banyak kendo yu konra ke sangma hapo ying sa ke jong u layalam hidu president ke sang hitu sang keme u badan bok dekhar hak jing sendran lang bagi dekhot jong ke sang Kagum gedor khas ke hitu bala IT syokon rake sangma. Kalapen pau bikidan hadu araja khandai spa andru pratli ki kambalat haga kampulen bak kini kanyarap hi khun samla jong ka jela banyo kam yo jam. Habe kran bikla pathai ku bor hadim ladep penye kendu ikon rake sangma. Ubadan bok dakhar uluyat ho. Bahak pede bak kini kamat ke jing dawa jong ka seng menteri rangba ula kubur syaki bu unsa shim khia halo kini kamat. Kasingi nakaliang ka HITO sengkeme hadian ba Niyok ke jing ujor nagi kena wat kam mat jam habaya day bat kaneka MLP recruitment ki latho bat ki la kerpat yangi ban ya kren te nanengkongi ong ki ba beli pemle ekonomi kmat jong pi ki ba pila jet hi te ki la let te hadian ba ki miyok respond nagi ekonomi kmat ku jong ki te ki pentip yang sehe changi tengi ngi let no ngi let boy ya kaneka dor khas ban kentiau ya kaneka kampulet ta haji kendo bat menteri rangba ngi tip syai uru tip syai ba ya ka kampulet ka dei be kumju klem de pungki henry bon ki bas tho bakla ya kanika apar age limit namar menchwa ka dei be hadu live art ta hadi hato ko por ar ngi la por bengi tho ukular banai live nyo ho le kata te ka ei ba ka ba jam menne pat ngi kren ong ngi tho bahaya ka kandon ain ka konun te dei nakaliang ka police department kamtre namar ko ong ba hadu live wi la temen sa te hakajing ya keren mengi bat nakalian jong chief minister ngirung ikren ka basang ong ngitip bahai kondana ngitip bahai kata ka upper age limit ka ei ka bangi kwa kalong lada ka central government kumki Assam Rifle na kita ki sipai kita ki central forces kila ban let ya ka beyond ya kata ka upper age limit ka ba ki hangni ki bu menta hadu arpuwei te plusan kandai arpenrio tengi ngidang pan sok lai ka ban long arp kandai kata kalong be kat kum ka perview bat kat kum ki kondan ain kila ban le namar spesifik tangi gitu ki ambranch ma te kane kalong ka ba long hapok ka kondan jong ka ain namar ba one lun shop u covid kat kandai hatu ko por tengi ne kalian jongi ngila pun sngong ngila kren bat na kalian jong kalong ka bustanat buong ba kin examine bat nengkong lay ulong ba nakalian jongki kala long wileng ban ai lai poi rei dei na po ka de police department hi ke bamiu te ngila pen i u da ki sakhi ki sobut ba kapo SSC ling ba kini ki central recruitment ki ba bun kila ban go be ja ka katkum ka government decision kila ban beyond ya ka apart age limit te ula kubur pun sim khai ne ka kam ban nga kermen ru ba kane ka kam kan one positive kan long positive ne te habiya dei pat ka hangni ngila thoru bangi pan jingkeli yung balay ya ka post follower claim don notification baka claim mi ka claim pau tan nakaliang jongki kaliang ka bapay yung kanika home department kila ong ba kadon kan submission namar ba kyong teng dala pemi lang haju ka slam ka proses namar ba ki ka follower ka khamye pher ka rukom ka procedure bat kini ki way ki branch te nakaliang jongi ngi kuntu ya ki khun samla ki badon kibla over ya katuka age limit ko jongki ban jaisha te lada ka sarkar kamshim ya kalat kelenti tengin se kendo lang bat ngin ya shim pat kiwi kilat kelenti ba kumno ban ya kren namar ba kadon kelenti ka an tengin ya kata sha kat ya badang dong kam ke ba menta tengah kermen hi ba ka sarkar kan shim kya na ka benta uniu khun samla jungi bat nga kermen scam ba ka ai kan longkam keblesi bon shezarmu